Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, ka kong Matsiudor Warnongbri, ka bakli ya ka District Task Force, haka katan riu tarik ukelalong kot arjar arpo, kalalum ya ki rangba shnong, bat ya ki Secretary shnong, jong ki dorbar shnong boper, ban pensung tu ahlor ka rukom shim, bat lum jingken, ya ki nongshong shnong, haki shnong ki boper, bakentup, ya ki trayeng, bat ki nongshong wai, kenang ban yo jingken, ya ki jingdon ki brio ki bawan na bar ke jela, bat ya ki tray shnong. Uba RL Bla ubalong General Secretary jong ka senjuk ki nongsen share shnong ka brio new trap. Hak jingi keren bat ki nong tok kubor, ulai itu baga Deputy Commissioner kan salum biang, ya ka jing yalang, ya ki kli nong sen siar senong, lada kidang don kinu ki jing haka ba pentrai kam ya ka ain, Meghalaya Residents Safety and Security Act, haka jela barok kawai. Jing temu ka ba kong sana nagaliang government, kalong ba, sensitize yaki, dor ba senong, yakarang ba senong, lakhot yu, man ka dor barsnong armut kinong mikmat kata irang barsnong but is traditional but la ay ka PowerPoint presentation ru hanto mentarsi ban ya perkhat but la ay ru ka CD bikin ra sikidor barsnong bijongki but lakidon kano ka recommendation ka jing kwa ban wanra ya ka jing kelani ka jing bang smosu hai ni bentah banwan rak biang sisen hak meeting kaban salam biang mar mentas ni dang la art session la mondiru kan se continue biang mar sim sau potli kidor basnong sisen sim te hak ju ko por nga ngalong ko mu non official member jongka nika district task force te ngila nadu pasdang ya ka ar hajar khat nreu ilang yo ban shong meeting dang tang sunset di mentah ko magalong mot ba nagaliang CM reply ihibo ay ka press statement yung bo kani ka pilot project kwa ban kan sedang no ban kan sin sedang no hi mentah kate yo kwa ban sedang ka henry ngin hab ban implement ka hak ta kadur ba ngin hab jet shwa katu kat ni ki pockets jongki dorbar shnam shisen lek shabara marka jinglot ru kolong kabakhya ki dorbar shnam ka government ka hapan penbiang ni ka software ki apps ka manpower ka financial assistance hab ai marphila don kam a full time data operator haman ki dorbar shnam di manuban bay kata di ni bu ya ka jing karpat hakmat government kasnobha ban perkhat yakini ki jingdawan kaliang jom kidor barsnom boper opinierap ingi hakaban penyo ya ka software ki apps antai ya ki bomdon PC ya ka printer bat khamtame ya ka manpower margi kam ki professional marga kam kaba kidor barsnom ki trei kalong kam tremon snobha Nrai ne ipinyo ubri ban no professional ban shong to man gasni ban le to gi data entry na ta daw mentang sni sulong le tang ba subri swa gitu ban pensmo tho yaki ka i gajing tmu lamba ka ni ka MRSSA kadai bangin yo ye gajing khain gajing dia jong ki nong song shlong kat no ki don mar ka boburam ki babun ki dorbar shnong ki dan hi lagi register shnong ki jongki henry ni kwa ya kanu ka government ka kwa ya ka bolong in uniform the in uniform ka government ka hapan penbiang ni ngi ki dorbar shnong ya ki software khnang ba kino ki entry ki jongki kinlong ki ba long kaju bai na ka bai ka dorbar shnong ha ko bai dorbar shnong ti khamta me haki dor barsnong lei ki baya shong khle jat bendre bangintip kini ki khla jat ki don ka no utrai snong trai muluk udon ka no ka statistic kirang ba ki don ka no kilong kumi ki don ka no
ki khana kan no ki samla kan thai kan no shinrang kan no ti ka khamso ka kamram jong dor basno khmara ka longkum ta ba ngintip ki breu ki rung ki mi po snong kum no martang tang ngintip ki breu ki wan rung ki wan mi kum no utrayeng tang tang ki ha ki babon ki kham ya ka dor basno kim pentep ki ail ka aiwa nala mi ka kaja kemajan dapoi ka kamsha se ka yeng kasam wan mi ki dor basno ti tang tang la de ki breu ki wan rung ha po snong po tha klam wan ra kanu ka certificate snong ro ka bu ka jing ka bakra kem tep breu bolong kum no mental la da ha ka jaka song khle breu wan na bihar no wan ni UP ngem tep bolong kum no de kum kita ki jak kies lai ki dor basnong ki don ka hak halor ba labu itu ki an kendon haka MRSSA Act lakim pat ngohon kira pan ru se ke police verification la kata jaka buat habede baka MRSSA la don lang haka task force naka liang police department infiltration la don lang naka labor la don lang naka supply la don lang bat no dor basna kidon ki form ke prepare ke form yo trying ke form yo nok song wai bat kum ta te kum ki khna school ro ki bawan song wai na shabar hap tip ke i ke badi central government ngia kren ni kata ke mar ki ong ba ngimla ban dawa nakiba bu kadon ko quarter po kom halaban hai ki balong government quarters minum la lengi ngisno ba ka ansnong hi ka de ban trekam silencer habara la pitre central government ne pitre state government ne private ne sisien bo kilong song kidei ban ha po ka adong company ya snong sang bo kiru pinsingan ka snong ka tip bo kideu nong snong la phimdon ka kartan nyo ki register snong jai ye phi mano ban ke khre ka snong ba mi to